Iwan hangi kun shipara Snok tilang kaway She telling in your train That Jisuan Saya sini ke por ngadap daga jingkman daga jinsungu U Blei ya ka bang ayo ban ya kren bat pi leng ba ni ka channel jong ka Potternet ban pen sngo ya pi ya ka tien ka jong U Blei hoi PPE nga man la ka sngi nga mi e pi in rei nga ngai e pi hau men sim ba pi snap ba pi sha skor ka tien pi pediang ya ka tien bat namar ba pi snap ba pi sha skor namar pi pediang utrai ngai i bo the e jingkyrkhu ha ka jim ka jong fi ngai i bo trai u a yo men sim ba khoi ngai bo trai ule ki kamba ga jim ga jong fi na mar ba shash kor ga tien bat ya ka ba phi kongo ya ga tien ga jong blai ba ni ga sniro ngai ha ba phi shash kor ngai ba ga don ga jinkular ba blai un kar khu ya fi ha ga ni ga sngi la da phi shash kor biang ya ga tien ga jong blai ta ding ta ha ga ni ga sngi ya peteng biang ya ga e bang ila sange menen ka benta ka benen ko mentang in poisha ka benta ka ba ar ba agni ka sngi na kwa ban kren biang ya ka ta ka hukum ka ba don ka jinkular U Blei habo hukum u bo ru ya ka jinkular ka la da fi ka ungu ya ta ka hukum bangan pule ka ni ka por na ka shiti ka benen kong shiki koren ka long ba ar ka da khot ka ba khandai ka ktin ka jong Blei ka ongkum ne Henry kat kumbala tho ke ru ba ka khmat kam shim la yu i ba ka skor kam shim la yu snow Barkim shalami ru aga donot obreu kilong kita ki ka bau blei la bu lupa ya kita ki ba ieit ya u. Utrai wong pleng la da pi ieit ya nga. Tadeng ta u Jisu wong pin ieit u try bau blei cho fi da ka donot da ka mensim da ka jingmut da ka bor baro. Pa pin ieit ru iki para majan kumba pi ieit ya la de. Kata ka ka hukum ya ka bau try ai. Ban ieit ya try da ka donot da ka mensim da ka jingmut da ka bor baro. Bar halor kani ka hukum kadon kani ka jingkular hang ni pat ya ka bau trai ong na bala tho ka hang ni ke borok ba ka khmat kam shim la i ka skor kam shim la yo snow ba kam shim la mi ru na ka donot obreu kilong kita ki ka bau blei wala bo lupa ya kita ki ba e ju ka mot la da pi e chi sha utrai udan ka jingkular utrai udan ya kani ka jingkular ka ba crown na ka ba crown tam ba ta ka long ba utrai ong la da pi e ya u pi sumar ya ktien ka jangu She shafi shashkar ga ktien ga jong phile ya ga ktien ga jong bakan ma ga ne ga wai hang ne ka don kan ga jinkular ga jong blai hang ne utrai ai ga ne hukum ban iet ya u ban iet ka ba mot ne tang ban shu iet nre ban iet da ka kam ban iet da ka jingle pa deng ta kwa ba no fi ga ne ga sngi am ta la fi la iet chi sha utrai kular te ga ne ga jinkular ong ngan kar khu ya fi ngan le ya kata ka ba phim pat ju snow ya ka ba phim pat ju poi par khat kum kata phim ju mi na ka do no ju fil ni ka phim pat ju mudur ka ba kum kata kilong kita ki ya ka ba nga ngala bu lupa ya ka ba ngala kre lupa ya kita ken ki ba ya nga tadeng ta bu try ai ka hukum ong ka dan ru ka ni ka jinkular na ka benta jong fi tadeng ta ni ka scheme ta ka ba nong fi ikan mau shibun ki bu try ukular ngi But hukum yang iru akan mau ni ka dekat. Lai pilih Yohanes nama khat lai busau. Ka ktien ka jong blei ru ka angkum ni. Ka hukum batmai ng IAP ba pin ya eat parlok hi. Kung ba nga eat ya pi ba piru pin eat parlok hi. Jisu ang ni ka hukum ka batmai ng IAP. Kung ba nga eat ya pi piru pihap ban ya eat parlok hi. Tadeng tau Jisu ang nang kong pin eat Yau try, daga donut, daga mensim, daga jingmut, daga bor paro. Hatungi pelet jingmut em tang syapang U Blei. Hatungi pelet jingmut em tang syapang utrai. Hatungi pelet jingmut em ba ka jingmut jongi ka donut ka jongi ka mensim jongi ka bor ka jongi ka long bait nam tau try. Ni pelut nei ki na ka benta jong ni ka perthai. Ni pelut ya ka jing perkhat jongi ka perthai. Ni pelut ya daga jing mudur jongi tang ki jongi ka perthai. Tang ki jongi ka do. Utrai ong la da pi eat na do ka donut mde ban eat tang shiliang na mar habanga eat ya pi ngala eat baro but om tang mo isu eat daga tin ne do thlit ngala eat daga kam bar habanga la eat ngapen pau shi sha ya ga jit ke jonga ya pi haga ding puna ya ka bangala IT ya la de ban long ka jinkinya na ka benta jong pi ha ka ding puna ta de yang ta ka ni ka sngi utrai ukwa ban hikai biang sai sien ban pen kan mau biang ya ka ni ka hukum ka jong u But bangin eat ya u daga donut daga mensim daga jingmut daga barbaro. Mde ban eat ya no light na u mdan syuk mano. Tang ya u but tang ya u ngin eat.
nengkong first priority ya baladangi ya uangan kerkhu ya fi palat ban ya fi la ban mudor palat ban ya ba fi la ban palat ban ya ba fi asngau ong try pimpat ju asngau ngan le gum kata pimpat ju mudor ya kata ke ngan le mar ngade bo lupa ya kita ki brio ki ba it ken ya utrai tadi ta kwa banong fi de it ya perthai am kalong thik kum khulung it ba man sangap mobile it ba ban page mobile khulung ne rồi tăng shipang la shak ni no akmi kpa ba khulung ya mu ya mang to na mar balai ba ka tu ka mobile kam dei ju to khulung ka dei ju to ki kimi ki kpa kalong ha ka ju ka dorru la dangi it ya ki jong perthai kan ma bu soitan usu ai ta mungin chu pet kai ni ta mungin chu ya le kai ba dien ta usim no deng ta kan sapen song si ingi mungin saya mungin selenyar kata ka dei ka jing le ka jong soitan ai teman pen bang ai teman pen sungut tenat re uang kam dei ka jong pi ka perthai kam dei ka jong ite ka jong soitan ru kan ma bu soitan ru umdan ai ban ai ngi namar kata ka ba udan baro kam dei ka jong ka dei ka ba blei ai ta dei ta umla ban ai sangi ya kata ka ba bhatam umla ban ai ngi ya kata ka ba dei ka jong namar ba blei usupen bang usupen sngot nat la dei ka por usim no ta dei ta bon ki breu ki ba bot ya ka ne ka perthai bon ki breu ki ba le ki jong ne perthai dang nang kong dang sngo bang ba dang ya melen ba henry tang si por usim no ba si sin bala sim na usaitan ka poiken ke jing thang ka poiken ke jing yam ka poi ke jing bitar ka poiken ke jing sosat ka jing sngosi bar ke jing jau umat nomor balai ba uspen bangkai dring ta ong le no ka ne le ka tai upen mudor kai phi ya ka spa ya ka pho upen mudor kai phi ya ka buram ka jong phi upen mudor kai phi ya ke jong ne ka perthai henry kita la da phi ngop ha ka bakum kata la phi le amlen ha bakum kata em kan pen sngosi ya phi na marun sim no marga jing suk jing perthai kam dei ka bai ne ai shipang la de ka drugs la de ka gentai ka jing le auria ka jing klem ne ka ta ka jing le chene shatai ban chupen sungo bhai le ban di ya bam tu sungo bha hai tu shipor henry tang shipor wa shim na pat ya kata marga jing di jing bam ka jing le jing perthai kam dei ka bai ne tang shipor ka lakot no tadeng ta la pi pulut por la ne pi pulut jing mut hagi ai jang perthai ka tai kan pen sungo si ya pi kan dungak ya pi da kata ka jing sungo si ha ka donot ka jang fi tadeng ta kwa banoi fi ka ne ka sngi da pi kwa ban yo ya kata ka jingkyrkhu ki bai ne udai tang utrai uba ai fi ta ka jingkyrkhu ki bai ne tadeng ta it you try daga donut daga mensim daga jingmut daga barbaro bo ning kong mi utrai haga jim jo fi wat bo ye ki breu wat bo ya no ga babel ka kran sha ya kata bo breu ba shania au breu ulong ken ubalatim ong ka khien ga jong blai ulong kum tau ding retam u tau ding bodan ha kata ka desert ne bodan ha kata ka rish up water khang bodan ta ki sha lesi ulang kum cactus ubapang ubathar ka jingem kalong ka bapang ka jingem kalong ka bathar ka jingem kalong ka batar khang mdan ai ada ubreu hi ushania hau breu ubapelong ya kata ka sangti ke jong breu ka jingarap em la kut hangta tadeng ta kwa banoi fi ka ne sngi ka mamanta shania hau blai you it lut ya la de you da ka download baro human step ai ngu you try ya men sngi ya ro you try fi tia da mit fi ai ngu you blai fiero you fi money o fi shakri you bam dan ke ro ka gm ke jong fi tang utrai be ha ke gm ke jong fi kwa banoi fi flas dang man le ka ta menta pin so i ka bo blame le ka gm ke jong fi nga si ai nuk sai ka ne ka wei ba ka ta ka long ada pis dang man trai menta pim yo tu lop no te ha ka first day pi ban trai shabaro shi bnai andal akut bnai then only pin sa yo ya ka jing sio ta ding ta kwa banoi fi ka ne ka sngi ba menta shakri shwa yo trai mar pat dei ka por bo trai sio fi shakri u da ka donut baro u da ka mensim u da ka jingmot you da ka bor ka jong pi baro lot yo but you seen ba fits dang man you try utrai ha ka bakot am usiu ya pi da ka ta ka tulop usiu ya pi da ka ta ka nong ba ukula ruong mangla da bu lupa ho nam ta jong fi ya ka ba phim pat ju i mano ya ka ba phim pat ju sngo mano ya ka ba phim pat ju mudur ne perkhat ka bakum kata ka bam shimlami na ka donut ke jong fi kilong kita ki ke ba blai ulabu na kam ta jong fi tadeng ta fi shakri utra nga encourage fi ka ne ka sngi nga pen shlur ya pin you try ba pin you try na ya ka protein na ya di na ya no nor nang kong you try pin sai ba plan ka ne ka jing
kadon ka nong ka ba kraw utrai ong gene ka tien ong ba la fi puli Ephesus no ba lai khot ba arpo ong ba bu trai ung le palat ban ya kata ka ba fi pan ne palat ban ya kata ka ba fi la ban mudor kat kum kata ka bor ka ba trai hapo jong fi kai kata ka bor ka jing iet la fi iet chi sha utrai un ai palat ban ya kata ka ba fi pan un le palat ban ya kata ka ba fi la ban mudor ne ka ba fi parkhat kat kum kata ka bor ka ba dan hapo jong fi kai ka bor ka jing iet ka bor la fi iet chi sha utrai kan ma ba ka bor ba kata ka bor ka ba fi iet kata ka bor kan penlong kan palat ya kata ki jingkyrkhu ya ka ba pempat ji pempat jios ngau ya ka ba pempat jupai perkhat klemi na ka dot not ke jofi ba kum kata ban mudor kilong kita ki aka ka ba play ula pen kre la no la bu lupa na ka benta jongpi tadeng ta kwa awang ifi ni ka sngi wat pulut kai ka por jongpi ba ka ni ka perthei wat pulut kai ya ka jingem ka jongpi ba ka ni ka perthei na mar ka perthei ka nam ai afi tadeng ta kwa awang ifi ka ni ka ski eat ya trai eat ya ka tin ka jong eat ya ka hukum ka jong eat ya ka takaman ka jong ublay ya ka ay ka ba ukran ya ka ay ka ba uong ya ka ay ka ba hikai eat ya ka ta le ya ka ta na do ka donut hindi tang bisuda ban supani henry le na do ka donut ba pi eat si shay try kan pay off kan kan seal ka don ka bay nong ka ba kraw ya ka ba try lo dap kular na ka tin ka jong taday ta kwa ban dway na kam ta jong fi kan ka sngi onam eat ya ka jong perthai na ma la fi eat ya ka jong perthai ka jing eat ka jong blay kam dan pa ka donut jong fi Khin jo blai ka krani ka tahan re ka wan ka igam ka brai jo ka do ka brai jo ka khmat jin strong thala jo ka jingem ka ta ge ge jo ka perthai to ai ba fin brai u trai ka babel ka angin brai u trai marudan ka ta ka jaka ka udan u shong ka ta ka khet ka jong she ta ge ka ba hajrong ong ka tin ka jo blai ka kwan puli ka ni ka por na kolosai ka nong balai ka khot ka ba ar ka tin jo blai ka ong ne to fin wat brai ki ta ge ru ki ba haneng ki ta ge ru ba khando Namar pipi la yap no, but ke jingim jongpi la buri lemba du kris hau blai. Onda la pau kris uba ke jingim jongi kum taru pin pau lembat u ha ka buram to ai ba pin re hau trai ai ba pin dan hau trai ke jingmut jongpi ke donut ke jongpi. Kamen sim ke jongpi ka bor ke jongpi kan dan hau trai balada fila dan hangta on pin pau lang ya kata ka buram namar pi dan how try te e ka ba ja how try kan jaro ka gm ka jongfi ka babal ka kren shang ne ka ong ba andala pau kris uba ka gm jongi kum taron pin pau lembat u ha ka buram tadeng ta ka ba no fi ka buram ka don ka ba kraw e ka ba blay lop kre nam ta jongfi kani ka buram per thai kam long e man yin du jor ba ta ka buram ka ba blay un ai fi tadam dei sho ba ki breu kin ai buram ni fi hinre kani ka kren ba blay un ai buram ni fi Tadeng ta kwa abang fi kini ka sngi ka bamenta eat you try or fi eat ka dan ka nong ka ba kraw ni dwai kini ka por ka bamenta dan na preng jo fi vidang eat ya ki eat jo ka parthe fi eat ban ba mi ki bam ya hap ba phim ju dwai ru shwa ba fi pin bam wat eat ki ta ki jing bam ki ba kum ka ta wat eat ru ya ki jing stunat ju ki khmat ni ki jing stunat ju ki skor ni jing stunat ju ka ta ka do wat eat ta ki eat you try kwa abang fi sa sin eat na mar ka don ka nong ka ba kraw ka don ka jingkular ka ba kraw ka ba blay ukular pero blay ko maong e fi si sien bol ukular uong ha but amen si sien bol ukular si sien ba ula ong em nga kwa no fi blay la ban kalar mar de jo menen menta shi ki bam chukot jukala ha ka jinglong jukala ha ka tin kular ru ha ka ki jingkular ki jong uken kala ha ka ki jingkular ki jong una ka menta jong fi tadai ta kwa no fi ka sngi utran kar khu fi ngini dua ka ni ka por bread no ki jong perthai e no ki jong perthai Namar kata ka day tang ban shupun subang ifi hinray finum yo hiru ikata usoy tanun shim no ban penyaman tang ifi kan ngine dwai gani ka singi ka bamanta hallelujah Trying a dwai nam tani ka por go try ri khon gi jame dan na preng jong fi eat ya ka prothe fi eat ya jing stunat jong ka prothe ya ki brai jong ka prothe ki ha ni singi kwa ba fi ba kita ki good no ak teng jong jisu finom eat jo ka prothe na ki badan ka prothe na fin eat you try kam bon sha fin eat you try fin bon nen kong bi you try ba ka donut jong fi kan long bi tanam tau try ka man sim ka jong fi kan long bi tanam tau try okay jimot ka jong fi ba ka bor jong fi kan long bi tanam tau try fin eat lut you try trying ai ngo me la kular ablay ma ong ye ka tien ablay ba memen ai palat ban ya ka e ka bangila go try palat ba khmat kampat i skor kampat ju asngo bat kampat simlami na ka donut ka jongi ka long kita gi e ke mala pen kre ablay nga ai ngo ya ka tien ka jingkular ka jong me ya ka molecular nam ta jongi yang ilang baro ablay hagani ka por ka mementa try ai bor ngila ban eat ya me
ban ieit ya metrai oi ban ko ngo ya tien ja metrai ban ya ka kum kam man ga ja ga lenti ga ja ga trai ban le ko kon rat ya ban hikai ya ga ka man pen ba ya ka masneng ko trai ya ta ken trai ban ya long kita ga janai ki jong me ha blai kada duai ga ka khu trai aba ga jingi ka long ga janai ko ma ga jingi ki ja me ka long janai ngin ieit kum tai me ko trai ga duai ga khu dan kan no bos no api no do man ta ga kot na ki ju partai ko sno api ga kot na do na ga khlip mat ta yo jing lai lot fin yo sia u men sim ba khoi fin ko mau shi ga partai fin ko mau shi ga jong ne ga do an rei fin yo tang yu try ba tang yu ken fin ya ba do fin shakri u ba tang yu fin kan mau tang yu fin e ga duai ga ko khu ye fi ga ne ga sngi ga tang jong jesus nong pem amen but amen amen try na ko khu fi no ai bor fi unang pun sla fi eat you try ga donut ga man sim ga jingwat ga bor baro Matu eat gi paramajan ko fi eat yeldi ka hukum ko mai try wang fini eat parlok hi ko bangangal eat fi kom tar fini eat parlok hi kan tau try unang ko fi ngin saya syampat amen amen ni sngo kemen ban pentip ya pi baka potternet kan perlong ya ke jing sang ya lap halau so tun haka sao san real tarik jong benai November haka jing isyangi plan da ka barit kum ka street meeting henrei U Blei ula play ya ka lat ka bakam he ya ka ba ngida sngungu irang ba snong haba ngilapan jingbit na ila ais no ningi da ka madan ka bahe ba ka ta ga dei halau so ton block tu ka jaka jong iba Michelle Wankar ngida sngungu iba Michelle ru ila ais sngu ba ga ka jaka ga jong ya ka bangin pelong ya ka ne ke healing service haka sa san ban riu benai November ngin pelong ngi ke jesang tang haka por san ba ji janmit baro lai tli ni sngi Barangay kadon ka kamba ka jong blay ha ka nag jeseng wan yalam ki bapang ki sitom ngin duai kerpang nam ta jong pi ki bisate ki bisak khom ka bor jong soitan kadon ka bor jong blay ban plat ya pi bari ki bahieng ki basem ki jong pi barangay kadon ka jinkman ha ka snong lau soton ngi khot sngo ba ya fi ki bayo sngo ya ka nag jing pentip kam da de tang na snong lau soton ne na jan sor ne khap sor pila ban yawan lang ha kita ke jinga sangi khot sngo bhai fi ngila pen kre ya ke jasang yalap sao san real how benai November arajar arpuar tading tangi khot sngo bhai fi ngi pdiang sngo bhai fi bar ngai kan don shaki kamba ya ka bo blai un le ga gm ge jong fi one da ka donut ka badwai one da ka men sim jong ga jing pen kre shaki ni ke jasang fin mat ya ki kamba one da ka jing khmi lenti u blai un le shibon ki kam ki pala haga jing ke jong fi blame ker khu fi ngi khmilenti ben ye kendu ya fi khmilenti ben ye fi ha kita ki sngi ha kita ki tarik ha ga ke shnong sao san rew benai November blame ker khu fi ngin se kendu ha kita ki sngi kublai shibon amen